Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka briu nyotar. Ka Rusia kala syasiat haka Ukraine da ka babundu naduk pasdang katma haka ba la donjan kumba arspatli ki drone kiba la siat ki babun ki caka ki badan hajan kan nong ba Moscow berkat kum ki video bat ki dur ki dar ki blami lai iru ka jingmi kan tedem ka bami ki babun ki caka haka than Moscow la dan kumba kan nyongut ki bamensau la pentip governor u Andrei Vorobyev kumba syajatli ki drone bat sautli ki cruise missile jang ke Ukraine kila la ban set ya ka keleng jang kari Russia haki apsau kenta la pentip ke defense ministry jang ke Russia la syak set ru ka wei ka jaka bo umpnyang la ni kata ka oil depot ka badan has southern Rostov haka ba wei bre ulayang u presiden ke Ukraine u Volodymyr Zelensky ulong bakani ka dei ban pen i ya ka Russia hadu katnu jengai bat hadu katnu kala ke Ukraine ban set loong ru kala dei ka por ban penkut no e katma bat ke Russia kala dei ban le e ka badan kam ban Ukraine no shu loong ru bakani ke jing set menta ka dei ban jubab ya ka bala set ke Russia hakatayo bala dep hakaba hadu ki jaka niam ru kila ing na ka jing set jaka ngim kwa setia ya kani ke jaka tangba lada ke Ukraine ka pening yangi ka Moscow ru kan sepening ya ka loong Zelensky ki wei pat ki jaka ki bala syak set ki dei ki jaka pen khoj umpnyang jang ka Russia ki batip kum ka Potinia refinery ka badan kham jangai na Moscow batru ka long ka sen ka balai bala syak set jong ka ni ka jaka hauniu banai batru ka sen ka ar ka ni ka tayo ki video ki bala pur la yu iru ya ka ba syak set da ki drone ba ki missile syasun ya ka ba la tammo ru ya ka wei ka jaka penlang umpnyang hadin belajur palat keta ka jingthei dan ru ka wei ka shopping center keberan hajan jong ka ni ka jaka ka bala ing hadin bala hapu drone bala syak set ru badan ru ki yeng ki basa ki breu ki bala syak keta hadin bala jaka ni lakhang ya southly ki airport jang ka Moscow da ka ba penduk pendam no ya sanspatli ki lingsuin ban her na ka ni ka than